kajing pule na kitab banengkong jeng kisiem kala nong ka bapra ka dokon arpu ar hadu arpu lai bat arpu nyeu hadu lai po nang tau Solomon leyeng hakmat kedua nutrai habadon lang upai Israel baro bola penyari lagi kiti sya beneng uang atrai ku blei ki Israel dan blei ubakum mami habeneng shalor bat syakendeu syapo ubayate jutang bat ubapen pau kajing e ka baskem ya lagi syakri kibaya ekmat jong me da kadonut jeng ki baro Henry hato blei unsyong da sisya hakaparthai hakame ka beneng bat ka beneng ka basya khli tam kimla man kanthop yame ka nolilei sah ka yeng ka ba kum kani bangalate lajar ka tatu isin ay ya kajing duay syakri jong me bat ya kajing kerpat jong u atrai ko blei jonga tu sya skor ya kajing kaang bat kajing duay syakri jong me menta kasngi kumta ki khmat jong me kindup pen bat miet bat sngi ya kani ka yeng kajaka ba me laom ka kerteng jonga kandon hangta bat mendup sya skor ya kajing duay bau syakri jong me uterwa ha kani kajaka tos ngap ya kajing kerpat usyakri jong me bat jong ki breu jong me ki Israel aba ki duay ha kani kajaka tos ngap mami na kajaka syong jong me ha beneng pat haba mes ngap tu map ketien jong utrai kajing puli na gospel jong Markus kalnong banyo wad khot iway hadu khatlai Parisi bakato kat naik stad ki belawan na Jerusalem kila yalang sodong ujisu kila yo i badon ki senran chung u ki bayabam jingbam na ki kiti bom khun kata kamot klam than ki Parisi baki ju boro kila buat ik dustor ki long shua kim jubam klam da that bhai la ki kiti hawa ki wan na euro lamda ki sum shua kim bam ki buat bon ki wei pat ki dustor ki balayo pateng kum ka basaj iki khuri ki khiu ki khuri tama bat ki jingthia kum tagi Parisi bat ki stat an kila kaliyau jisu Malaysia ki senran jung me kim buat ik jingikai bala ai pateng de kilong shua jungi Henry penban ki bam de ki kiti bam khoj jisu la jubab eki wisaya la ya tho lupa kabadai shphang jong phi ki riu arsam uong ublei kine ki briu ki buram yang ada kermyang sentur karnot jung ki pat kajengai nanga ki mane thala yang namar ki kai ki an thau briu kumba ki long ki hukum ublei bat ujisu ulaong phim khan snap ya ka hukum ublei bat phi ko ngo ya ka dustur ki briu bat ula penbun pidon ka buj sian ban yai laj ya ka an ublei khnang ban penne yala ka jong ka jingi kai na ba Moses ula hukum tuburo milau kpa bat la ka kami bat jaru bakran persya elau kpa bat ka kami udai ban syayam pipat pi kai baladau breu doni ai ka bau dei ban yarap elau kpa ne ka kami uong penban kani kalong korban kata kamut ngala terwa hau blei bulai na ka bayarap elau kpa ne ka kami dakum ne pi penlo no ai ya ka ketien ublei na ka ban ta ka dustor her pateng jengpi pat bon ki bakum kini pile ka gospel jong trai